Napdeng ki khatnyo teligi kenhun ilekai ki balawan bani shimbanta ha ka lempung ilekai football ka balapaniat da ka seng samla shnong kerdem kulai san kilo Haripoi district ya ka jing ilekai final jongane lempung lala ban penhap perdano menta ka sengi ka khatlai teriku yayong arhajar arpsau ha ka baki ar teligi kenhun ilekai football ki balapoi ban yakni ya ka nam ladu ki kentup ya ka Umdikar Sports Club ka balai kun persya ya ka Maukonor Sports Club Wadla kemudian ilekai kampat dabiang, bat kenong ilekai ki kam jenjar bani kini bol haga jeka ke bolong pumpum. Henry girang ilekai jong kini ki arteli kenhun, kilala ban sei yela gisap ilekai jong ki. Ha ka bakut jong jing ilekai, ka Umdikar Sports Club, kilala ban tap arteli ki kol, sya ka Maukonor Sports Club. Bat lengba ki arteli kol, ka Umdikar kalara ya kanam ladu, bat ka Maukonor pan kam syam lala ban penpai kala, bat ka weiru ka kol. Nalor ka jingdon jong kinong kersian jong ki arteli ki kenhun ilekai. Bat kipat ba shnong jong shnong kerdem kulai san kilo lawan ban sekhilang ye ne lempung ilekai football final daw ba ransom sutnga ubri wei na kirang ba ujumi bhasha khmat pan kentiu ye ki kam ilekai hakeleng gi jaka da kabai man sim ye ki samla bakin silur ban penlong ye ki bakum ki ne ki lempung kabalong kom kijing ai man sim ye ki samla don sap ban ilekai football ubai lederu ubat kumu presiden jong ka Maukhar Sports Club bat hab ajing kirang long ba Nagatik Sports Club ke bawah kumu presiden ki don ru katok ane ki khun samla na Ribhoi district ki bari lekai Nagatik Sports Club ha ke bawah benrap bagi khun samla na Them Ribhoi ki long tibit baha pani lekai football kumban syukur deu khandiat bagi ladu na gane lempung ki layo bandra ya kesong pisa ke bakhat ar hajar tengkar rengkat ru bat ke trofi bat ki bawan ba arpat ki yora ya kesong pisa ke pra hajar tengka rengkat bat ke trofi nalor ba ransom sutnga kum kongsan Hakini kesengi lai don lang ru uba defense simli kumusumbut kongsan uba Arnong beri orang basenong usamla Lakir Kapu beri presiden ke Seng Samla uba Agustin Nong beri advisor jong Seng Samla usamla Dame Shanki Saukumi beri secretary ikong Arnong beri presiden jong Seng Longkumi kerdem kulai san kilo uba Tebor makri orang basenong ke Senong Maukhan lembat kiwe-kiwe Bakam jam Lakam jam Kepenta ke bakrau hamtam ha ke imlang kesalang bat kum juru ban kentiu ya ke baha kamiat jong ki khun samla ki badon hasnong athau bat hakitan ki be ki jongi ladang ya keren sepang ke football kumbal ongi rang ba snong meneh kadek football kadai ke jinglek kai ke bangi ngi baro hamtam syakani kathan ke be ki jongi kathan Ribhoi ngi hakini ki snam ki balalait no baki babun kini ki rang kensai ki badon ka sap katalan ka bablay ula ai ha ka jingi lek kai football ki lami na ka negatan baki layo ruban mi khmat ha ki benta ki ba pher jong ki jingi lek kai wat la ka dei hang te shlong la ne ka dei ha po
ke state ke bi ke jongi lade shabaru ngi iba ka de ka than ri boy ke jongi hagini kisnam kala sai ya ki player ki bakan sai tam jong ke jela ka bi ke jongi ngasu ke ben namar ba hagini ke janmet kum ke seng samla pidon ke benta ka ba khrau ban kentiu ya ka sports syagani ka than ka bi ke jongi namar ba hagini kisnam ngi iba kini kisamla nagani ka than ke jongi kumala ong mane ki lek kai ki bentang pa per jong ki klub lagade shlong lane kumta ter ngade presiden jong mau har sports club but ngidon menta po first division ke ke bangilap kalong ba menta haka klub ke jongi mau har sports club ngidon rangut kini ki samla ki banathan ri boy ki bawan menilek kai naka klub ke jongi hang tai hapo first division kini ke penpau baki samla jongi syagade ka than ri boy ki eat ye ka football but om tang baki eat ye ka football ki don ru ye ka sap ka bakarpang namar kata ladangi pe agade ka snam arpulai habang idon ye ka tu ka Meghalaya games hapo tura baro artli kini baro artli ki team na ri boy jong ki senrang bat kum juro jong ki kenthei kini ki artli ki team kila longruk ki champion ha kani ki jingle kai ha Meghalaya games khamtam naga benta ki khna kan thei ba khna senrang kani ka penpau ba ki khna jongi nang ne ri boy ki don ka sap bat namar kata ha kani ka por nga kwa ban kentu khamtam ya ka seng samla ka badon kani ka benta ka bakrau ban penia ye kini ki jingle kai ban penia ye kini ki tournament wat namdu mensim namar biru pidon ka benta ban kiu ban kentiu lem ya ka bha ka miat ya kenika jingle kai khamtam ha ka bai dei bat kini ki samla ki badon chagathan ka bai jongi ka than ri boy bat ha ka ki janmit ngada sko kemen nomor kata bah ka ni ki jingle kai menta ka janmit ngidon ki long kemi ki banwan ki bawan ban ya kirshan lem ki bawan ban ya don menta lem nakaliang ke jongki ban ya ai mensim khamtam ya ka seng samla bat khamtam ru naga bentahi irang ba snong bat kinong punya kam snong ki badon naga di snong kani kadi ka benta ka bakrau bat ngani thu ya pi ki khun samla jong kadi ki snong lada pi don kadi ka benta ban pen kiulam ha ki benta ki ba per ha ka bai dei bat ki khun samla jong ka snong ka thau jong kadi ka than ka bai ke jongi ngakwa ban ong ya pi nyin kershan ya pi wat lada ki wei kim kershan ya pi henry ngan ya thu ya pi bangi ngin kershan ya pi namar pi dan benta ha kani ka kam ka ba ban gentiu ya ke imlang ka salang bar khamtam ya kini ki player ki jongi ki badon ka sap ka talent bar ha kani ka por ngan mukwa ju ban depan slam ka wei ka bang kwa ban ong sikentin nak benta kini kinong ilek kai kini ka por kalong ba pi kum kinong ilek kai pi dei ban don ka discipline ha ke jing im ke jong pi ke disiplin kalong ke badon kam hadu kata-kata lada fi kwa ban kiu sejrong lada fi kwa ban nang kiu ha ke ni ke jing ilek kai ha ke jing im ke jong pi kum ki samla pidon kam bandon kani ke disiplin ke dei bandon ha ka ni ke jing ilek kai ke ba pi ilek kai madan ke disiplin ke dei bandon ha kanu ko por wat la fi ilek kai ru kata ke dei ke badon kam hadu kata-kata ngasaj ongi kini player ke ilek kai na ke klub jongan nang te na po mau har sports club ngong ba ki player hi si sin ba fi kwa ban kiu sejrong si sin ba fi kwa ban nang kiu ha kani ke jing ilek kai football namar kata fi don kam ban kier na kini ki jing sniu ki ba per ki ba la ban wan len shop ha ke jing im ke jong pi lada ke dei ha ka bam ke di lada ke dei ha ka kor ke burom pidai ban kier na kini baro namar kini baro kila ban khangla de pi ban kiu ha ke jing ilek kai ke jong pi namar kata kan ke por na ke liang jonga ngap kwa shu ban depan slam kwa akan ke por ban ai ke jing kublai ke bakerpang khamtam yakini ki artli ki club ki ba poise ke final tangan ke liang kumurang basnong ai ke jing tentukan pam khamtam ipi ki kun samla khamtam ke ka organization juga ke sing samla to kanang ya kit kanang ya ba ya ka kam ka ba kraw khamtam ya kan tiu ya ka liang jong ka jing ka sport ha ka dong ka thai jingi namar kumbang i sisya kan ka dong ka thai jingi menta ka nang kieu ha ka jing ka football khamtam ka ya rap ru sibun ki samla bikin jo ya ka mat ka pokoi bakya khamtam bikin light na ki jing sniu na ki jing ma jing ka pertai ka badon ha preng jing ilang ka emlang salang nilang ba ka jing ya stretch tom jing pi kum
kum ka seng samla ka ba i jangai na ka benta mon ra ai kum ini ki lakai ya ka bang kenti ka sap ka phong jum ki kun samla jum ki kasi i bani kum ki khasi i do ni ka sap ka talen bani lakai banya kamta ma ka liang jum football tina mar kata ngakwa ba nami sekamat anang ai bok ai ka kti ka mon kti ka diang janga kum ko rang bas dong barang karlang bagi rong ba buju kerjaan maka benta ka ha ka met jum pinji samla kan ka jing kan ki na ka pos ni skep sisian kasi bapikun kun samla om tang kan ka madan apnyo bani lakai reski be pal kamadan ki bakam he apnyo ru ka gadan ka nam ka bakam krau ka ba pnora ka nam ya ka snong ka thau kum ju ka dong ka than ki jingi na ka leng janga hi tang ini ngam ai ngam don ni e ban ai sigon han dei tang ni kin tin khndiat toy lakai ba na ka ji lakai ka ba ya mi na ka jong ka sa patalen om ban pinya don ka no ka jing ya peni marmet ya ka bor rengi le da ka buat da ka sap patalen ka balayo ka ba ngba da ka jing le da ka sap patalen ma sai ka ubre nong era be pi ba pinang la ban si su ki sap patalen ya ka ba pidon